The kublai people ke pai ba ke ba petje kane ka video zanga ha kane pota hat kane ka pormo nama mata la laisngi don la ta kane ka snong ka thau ka zungi momenta sngi la lai met don ra te denak ta la momenta ro ngam yo raban shudi ke vlog video te matar nga shupan thabada ke lai south limo ban bangan yo ban shudi kane ka video nama ngam ku araban pen absen la ne ban pen song thaja ka ta ka jing mi video ha kane ka channel ka zanga teman dan kuma shipau baje meneng shipang kadang yo ban charge ka mobile ka to kane persen kadang dam menta ta atharai menta meti ngan haban edit video menta meti ngan haban ban tab ya ka video ta ngan ile ka betres tom to yo la se kidan na pedang jom pi ki ba om de re ki youtuber dan ki ba om de re ki ba om skon tana shipang ka youtube ma te pe kerpa di pi ba lada pi kwa ban pete pila ban pete lada pi nya te pila ban skip na ya kane ka video nama ha kane ka video ngan yakran ka tau kane ha ku video shapang bat ki youtuber lane kino ki badang mod ban shna ya ki youtube channel lane ki badang mod ban yo kan jing ka mai pisal lambada ka youtube ma te yala se ki dan pedang jopi ki ba omut lane omang lane ki ba omdon ka youtube channel te pila ban ya left na ya kane ka video te kidan na pedang jong ki badai ki youtuber dan ki badai ki badon ki ya ka youtube channel te phila banya page ada buku dia kane ka video ma ha kane ka video ngan ya thu ya phi bangala dap panlaj pai ba ya ka youtube channel ka ba jing hi kai na ka banta ki youtuber kum no ban tham video kum no ban shna channel kum no ban panlaj ya copyright kum no ban solve lane kum no ban le monetization bat kum ta tar kum no ban penyo subscriber kum no ban penyo watch time tar kita ngan sai kai ha kane ka channel ka thamai ka jonga ka ba kertang ka kasi YT school te yela se kidan pedang jong phi ki ba kwa ban check ya kane ka channel mo te ka link abu apa ka comment box ngan sapin ya ka link jong ka channel but phila ro ban search apa ka YouTube lane kata mo te sa should tho bat kasi YT school lane hapo ka description jong kane ka video ro keling abu hang ta te phila ban check hang ta te nga dang penmi nama ka ne ka channel chunga ka de ka ba ka channel chunga jong ka we ka category menshwa mo te ngala left no ka to ka ne penmi video show ka ta ka channel te men tapat ngala change no ha ka bi de bat ka ru ko penmi video te ngan sale no ban ai ka jing hi ka na ka benta ki youtuber ki ban po ka kasi ka jongi mo te nga kerpa di pi somba sa like check no ya ka to ka channel somba saya subscribe no saya share no badum kanang ba phiro pin yo jing hi kai ngangan hikaya pi nama nganga kiu bat pi ngi kiu ngi kiu lang kumju mo te sumba saya check no saya klik no yo to link saya subscribe no ya kana ka channel ka batamai ka jonga nama kidon ka to ka ne ki youtuber na po khasi mo ki ba tipre ki ba pe phang re ki ba kim song thu ka youtube kum no hap le kum no hap khnyot kum no hap click kum no hap edit kum no hap tar mo te yela se pim tipre pim nang re ngan sahi kaya pi step by step ha ka video bat kum no pin kyu shu ya ka YouTube channel ka jong pi te la da pi de mano ki ba snotnat la ne ki ba don ki problem jong pi YouTube channel ka jong pi te phila ban ya thu inga phila ban pai lamba da ka channel ngan sahi kai na dong shadong a to z la no banong a to z ngan sahi kaya pi ha video bat ki problem la ne ki dau ba ki dau san ki ba pi shem jing ya hapo ki YouTube channel ki jong pi te saya subscribe nom ta saya like nom badam ya ka channel na ma ta ngi ngadang show pen mi tang ka we ka video hang to ka banga la tab kum no ban ta shna ka YouTube channel jong pi ha ka ru kom professional mo te phila ban ya page kum no ba kala se ki don na badang jong pi ki ba tang mod ban shna ya ka YouTube channel te phila ban pai hang tu kum no ba phin la ban shna ya ka YouTube channel jong pi ha ka ru kom pro kum ba ki ong mo ong de re kum ba ban shna ya ki kum ki nup te phila ban pai lam ba da ka to video ba phin shna kum ka ta ka pro ha po ka channel ka jong pi tengam na pen slam show ya ka video na ma ba kin sa load bitri ki mobile kin sa ngan sa haban edit video ngan sa haban tab video e mo te tang ko ngan pun ko ne ka video te hak video baki vlog video e ngan tam pun mi man la ka sngi te onong sang per ya kata te hak ka video tang pun ko di tang
hangne te yola se lada bisong tana de kane ko video ngak pali pi soma sa like share ban subscribe kane ka channel ka jong production dengan sekido haki we ki video ki badang wan thanks for watching bye bye